Kajing puli na kashti jong Jacob kalnong balai ke dekon kebenengkong hadu basipok wat ko araha than ban hikai kiwei ko para banget bait pidei mansutho bagito na pedeng jungi ki bahikai kin saai kajing khen ke bakham perkhin ni baro ni duna habon ki eki adau breu duna ka ktien neu long bajanai shisha na dong shadong namar ula bante lakam ya kamet lajong baro kawai habangi pendat lakam haki sentur jengki kulai ban pen ko ngo eki hangi ni penya ya kamet jengki baro kawai kalong keju bat kilieng laki he kano la penya eki dakal ki bajur lanya eki da boitha ubarit shibun kat shibamon unongnya boitha kumju ru ulong utlin ulong udkhot med ubarin Hendrei ukob usop kata-kata hakmi kano karit kapliadin kebaben plu ya kalau bah lausan utlit ulong kum kani katlit ding udon hapdeng dkhot med jungi kum si perthai kajing beman utlit upentengit ya kamet barok kawai kitlit ding jong u kiker saudong ya kajing im jungi nadu dangkha badia kading jong u lasliu da kadujong ya ki jajing im baro jong ki badon saw kejat ne ki badon thamniang jong ki bapar ne ki bajingi la ban pendem bat laju pendem da ki briu yau thlet te dan briu bala man pendem ulong kajing sneu bom jusong than udap smam da kabi ba penyam da uhi ni pendon kam ban ong ya ro yau trai badukupa nang tapat dau ni penon kam mantem ki briu ya kaba ni thau hakadur blei nakajo kasintur kami kajing kerku bat kajing tem kakatien jong trai kajing puli na gospel jong Markus kalnong makhandai kadkhot ar hadu khatlai Dreus ngi hadien Jesu lakhot lang badio Petrus Jakob badio Yohanes badulai alam kerpang yaki halor lu majrong kan bagi dang pej ula kaladur berkijan jung gila tensyan mat kilali phalang kham palat ban ya kabau no unong sa janyu la man penli kilai ngot kisenran kilai eu Elijah bad Moses bagi keren bad Jesu u Petrus laong hau Jesu konong hikai kabhab ngin sano hangni ngin thau lai tali ki yeng trep kawai yame kawai Moses bad kawai eu Elijah teb ayu uang baro kilati ngadu kata-kata ulapau mulaka aserngi weki man kawai kasur kelawan nau tau lo une ulong ukun ba ije jonga to sngap ya u mar kumta haba kilapet sodong kim chemle Yesu yanu laik tang ya Jesu kan ba kidang wan hiar nau lu Jesu labidom eki banom ya thu hanu ya kata ka bakilayo i tan endau khun briu lami pat na kejingiam kila kongo e hukum jumu Henry paramaki kila tainia kamut ayu kane kejimi pat na kejingiam te kila kali ya Jesu balai ki start an ki ong bau Elijah udai banwan shua ula jubam u Elijah un sawan shua ken ban kre ki te balai ki jing tho pat ki ong bu khun briu un sha shtom shibun bat un sha kantai ngai thu epi au Elijah la wan pat bagi briu kilale ya u kat ka bagi kwa thek kumbaki ong ki jin tho shapham jong a gospel jong trai